Kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang bahas subscribe nok menta KMP jangkaliang persya India hakasni ublai kilalai jengo ya ganik ki jaka hakaba KMP kilama hamro balada kajing ki hapok kecala Manipur hamla ban la ai no shin kala ban wanra ya kajing bat kajing klumar habaro gawai geri India jingwan jengo jangkikan hun seng sain partai ki bom dai ke parti BJP ha ga jingle jengo ba arsengi jongki ya ka jala Manipur nadu ka sing sajan kila thalain persya ya Narendra Modi menteri rang badu hak bai dai bat ka jing singap man jong alor gane jing ja bat pedi ya ka jing bom sutnyeu hak bai dai bat ka jing long juman ki badon ha gi jala than chatai lam mingi ada ya gane ka jing ki apok ka jala Manipur amla ban bana penbej no shin kala ban wan ra shibun ki jing habaro oi gari kabai dai bat kibor ya dari jonggari India no ngelam jong seng kongres hapok lok sabha adhi rajan shundhori balawan jongo ya ka la Manipur ulakren ya gane ha ka jing tho shakalat jong ka la Manipur ka anusia yukai ki art pe ngut KMM jong kaliang persya kila soy ya gane jing tho bandawa mador ban aya ka jing eda bat jing sumar babiang ya gane ki priu ki basya kata ha gane jing ja bat banwan ra ya ka song suk song ngan hapok jong gane ka jala kumba si spa nri pe ngut tam ai ki priu kila do ai la ka jong jing im pat bun spa ngut pat ki pamasau nadu bas dang jong kane ke jing ki persya hapok ka jala Manipur kane ke jing ki persya kasdang hadin bagi pat ba nong snong jong ka jala Manipur kila mi badan pan perlong ya ka jing yai pat ba ha ki distrik Riulum pan persya ya ki jai bri mai tai ki padawa pan yo sidal tribe ki jai bri mai tai ki padon kumba san phelai persen na ka jing bun briu hapok jong ka jala Manipur pat kumba 20% ki dai ki jai bri Riulum ka thup ya ki naka pat ki kuki